Rakhe Maraikaphon Youth Club MYC, kum shibenta ka jing rakhe ya ka jiyai lenti, ya umau mer basan po snem jong ka senjo, kala sedang da kelempung ya lekai under 14 football tournament, balawan penyeshim benta da arbulai teli ki kenhun haka kendai terik nailur. Ya ka di kelempung ya lekai layara ban bei pisa da ka sorkar jela, lengba ka scheme Chief Minister Youth Development Scheme arajar arpulai, ka office jong Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District. Us im kahima Sohra upa im Freeman's im ulap lipat ba ya kani ka tournament rengkat ka jinga don lang urang ba shnong ka Maraikaphon u President ka Sohra Sports Association lembar kit khon nong kit kam jong ka MYC. Ya kani kelempung ya lekai lapelong ya ka hamadan ya lekai hadong Maraikaphon. Ka badai ka wei na ki madan benanam ka baju penlong ya ki babon ki lempung ya lekai bakerpang ya ki kena bered ha ka shnong Sohra. Ki arpulai teli ki kenhun ki balawan banyashim benta syakane kelempung ka kenthop ya ka mau kema YC nong thmai junior LSC MYSCA Sunrop Lang United Ausa Hill United nong Steng STX SS Maukis im Ritiang United Wak Kalyar FC SSKB CPYC MYCB SS Maumulu nong Rim SC Turshaprang FC 16 Bros SSKC Lighter A Junior United FC SSKA Bat Kamaupu SC. Ya kawat ka beningkong kibor penya kila pelong ya ka daka knockout system bat bot pat daka league system ha kawat ka baar. Ha bakren kum ukong san ha kane ka jingelang plie na kaliang upa im Freeman's im ula ong ba usngo la ran ban syam bat yo I badetang kathain Sohra ka bom judon show ka jingele kai football. Ha ka ba ula penpau bahaki por ba udang long kum ukna ula ju ya lekai ha kane ka madan ha ka lempung ya lekai. Ya ka jing ya lekai sedang jong kane ka lempung layak khon ha pedeng ka mau kema youth club persya ya ka SSK.